pinyo eki kubor bamala kasi snow haban subscribe ya kan eka channel kan na itia wan ban pin shoy dari ban pin klumare ke jingmut ke jongti dari pelapiang ya ke baka party ki nongelam ki wan ban terwa shapi upat ba ya ki nongren ki bangi kwa ban job ya ke election but kam pelapiang ya ke jingang nut jongliu MLA upapi pela job ngamdan shibun ban kren dengan sudah tang banong Khublei shibun nadu ki nongelam jong ke central body ki nongelam ki basyakmat jong dari ke constituency jong ki zone jong ki primary unit bat jong ki sub unit baro ki bala Kyrpang radba ki bala treshitom met baski klem da kensho ya ka met ayong klem da kensho ya ka jingthat jong ka met bat kali ka jingjob kamdei tang ka jingjob jong Badarity thu ne ka jingjob jong ka party ka dei ka jingjob jong pi ki pai ba baro shisnem ni perta ba pi kwa ya ka jingla bat kani ka jing ai jong pi ya ka jingjob bagi thet yo so jong ka jingjob ka dei ka jingla ka de BOE da kidak ka isi ka session ka beningkong jong assembly uni uba pi plajet ulas bang banyeng ban kren klang ban ra ban wanra ya ka jingla na ka benta ka Mawshynrut constituency bat na ka benta ka ri ba ka jadin riu na next camp ba pi jar pin Kyrpang ya udah ki jingdwai ki ba jar na ki yeng ki sem ki jong pi Khublei undang ai uli ka jing Kyrpang undang ai ka jing sompu kumno ba untrai khamba na ka benta ka constituency kumno ba unyo ka jing Kyrpang banyalam ya pi ki pa ka constituency bat ya ka ri kasi barok hoy Khublei shibun ya ka jing Kyrpang barat ba jong pi Pim shimjiet ya ka spa pim shimjiet ya ki jingwan pin shoy ki jingwan pin klumar jingmut ki jingwan pin de jong ki wei ri plajet ya ki norem ka bashisha bat la bishar ya ki jing angmut ki bashisha ki ba uni hangi menta uyeng o MLA jong pi bat sansem na next camp untray na ka benta ka bha kamiat jong pi ki padba Khublei shukun Khublei kurku ya pi bar